Yang ini video le sponsor dah KR Enterprise Shillong. Kedukaan dapat bagi sofa bagi interior design ki kerpang kepada Ishrat Negrims Main Road Shillong. Hang ni kile ki custom sofa, wedding sofa bagi ba IY rukumjo, baru sofa repairing na lor ki interior design bagi modern ceiling kat kum kejuk mentah. Baru kini lashnahi hang ni jela deki nongsna bala depen tibet bagi professional hak ni kekam. Kile free home delivery rukum jo shabbaro ko ki jelaban pinsuk ki phi. Ki sofa na ki enterprise kan pin kala dor lut di kamera jong phi bakan ipo ipieng. Ki arwi ki warranty ba sisnem hadu sansnem na benda ki shuki ba bunjai lashna kerpang nak ni ke jaka. Jiri ki design ki catalog ki enterprise ni I design le jong bat ka KR enterprise kan sepin wan dor kat kum ki jingkwa jong phi. Kile ro ki interior design but ceiling de ki designers le jong bat ki nong snab la pintibit ban pinipo ipieng ye ki yeng jong phi. Sejauh mama ini sejauh ini. Juga aku ini Happy birthday. Enak aja. Okey, tahu. Achieve everyone. Yes, yes. Yeah. All the best. Study hard, okay? Bye. Bye. Pelok ngidan mentah kani kade ha lumoba nok se kani? Lumoba. Ngiwan ban shoot ya kani kawai ka promotion na bata joni ka school habai de bikin mission dan nga hang ni nang san bat I baba bob santai de kebangiwan ha kani ka sngi bingin wan le promotion ni kani ka jaka habai de bikin kina school dan ikid mission school ki jongi kina ibarat tiba kawai ka bang suka ban sethu ban hang ni na bata ki perlok jongi ki bedon khundrit ba junjar banwat ki school na bata ki khundrit ki jongki kalong ba bangi don kam shim khia ka bai day bat kani ka school ni ka jing sedang pali school jongi ki khun ki jongi namar ba kadi kani ka bala ban serve ko ta foundation lani ka ta ka jing ko ta ka nongrim jong ki long jing im jong ki babun ha ki ong mai bala de ba yo ye kini ki ya ki college ki babiang university ki babiang ki bala ban wan ra ki jung puli lani ya ka career ka babiang ka jing im teman re ngahi sibat ngosngong but kabakani ka school ru ada ka jing yo banya keren kalau mabiki ong ba kinget hakata foundation kinget hakata ka jing sedang school di sedang beningkong badde da kata ka jing sedang jongki jing la ban ai ki ka jing hikai ka bakong san na du na sedang kadi ka bala ban penlong ki khun ki jongi ki babon ba bakin la ban kiu ha jing im om tang ban kiu hakata ka jing nang ka jing start bagi kwe hinde bakin kiu hak long brio man brio bikin sungtu kin tip ki perthai pada kjo ka por bikila ru ban yanang ban ya im ya yang lang ringkat ba ka perthai ki im lang salam bikin di bri ba perkhat perdang ki sungtu ti kani school kadi ka school biki ai kerteng ka cherish bud school ki kadi school nadu preschool ter umur nadu ka preschool kila don hang ni ka subu number phone de pidang kwa ki admission hang ni tinre ki ba kidan ki class ru ki ba her ki dan hang ni tinre ngak kata ki ban nasylu maba nokse ngatai pitip hai ni school lang ni tinre kadi sin bning ko nga bangal wadrung ni ban yu iya kai ka baki kile ani ba ban yu sngoru kai baki kile tikelo active baru po social media ki khna baki le kai ki games bat ki wei ki ba itana ba kom le jong ki tibat kani kapenong yang bangan keban ketik museum ha yang nomor bangiru ngidon khundrit ti kani ka bakal kalong bakong san bha bagi khundrit ki jongi biki bangi ngin yalam ha ki school ki bakum kini ki seriem kum kini ki bala ban ai om tang jing nang jing start den reiru ya katakan nongrim bakum ki la ban nong ki briu ki ba snguthu ki ban nang ban perkhat ki ban nang ban shim decision ban shim rai ngaladi haladi ki ban long independent haka junglong jingim ki jongki bekin don ni kan nongrim bar ka bakham kong san le di kan nongrim jong jinget kan nongrim jong ka jing ya tip lem ha ka men sim jongki ki jing mu perkhat ki jongki khnang ba ya kanu ka jing yalam ka jing ya linti jongki ka jing im kin lap ya ki ba
kiba komtakan kiba kinishem la kalong ka jeng kerku ni ka jeng elek bat ki we bat ki nang ru kum lo ban elek bat ki tinggal idap hang ni kita kena sekolah berit kita kila idap hang te ni layawan ban iring video bat kita mene ni jeng iskun ge ya bye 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 good afternoon bye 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 ya bye bye trời kini kilai lek tingi ru gini lek ini no nang ni tama kata hi bang aku ban bu ban shan ha khmat jong phi kata kalong ba bingin sim khia kam dei shu katu banong ba ki mat chilik melen lakut tin re ban jiet ki school ban jiet ki jaka puli ke ba phi kop ba kan long kata jing mentoy na bata jong ki hoi le se la banong ba ngim don ya kata ka by school by lek by one le se ki school ki ba ba ki bala ban ne ki bun ki ke teman re kata kadon hi la ka jong jenge tin rei ka bakong san hi pat ka de ba pin smu thu pat ba pin tip libat bu pin jet ru ya te school ki ba don pat ya ka value ba ki don ni ki nong hikai ki don ni ki nong yelam ki nong punya school ki ba perkhat am da ji khna ba perkhat am da ya ka lawe jong ki khna ya bye bye ha you like my phone and I like your bag ya bye bye thì ta cái đau đơn cam hi về phi phiên jet đi school ban cầm đong nghe thằng school omi cái slam jeng tip nomor beli nomor kabakong san kadi kuat ki kimi par kadi ka benta jongi hi kadi ka school par kadi ke jaka baki kila ban shape ya karu kom perkhat perdan jong ki ke ya ki khon ki jongi ke ba kan pensuk pat hi kimi paru ha ka wei ka benta bakum no kila ban sneng ban kentu ban wan ra pat ya ka jeng nang jeng tip ke bala ban ne pat surta thì kita hi bang pa banong pi 5 jong ni video ngi kendo biang pi pat la shai ngi be shibon be pi page be shibon